ba nong shong snong jong ki snong ki bia jan mat kan nong khalam wildlife sanctuary haka khat khandai trek yayong araja arpusan kila pha da ka khubor shaka sarkar jalla bar ka jingthmu jongka bon wanra da ka eco tourism infrastructural project haka te ka jaka ka baki ong bana ka liang jong ki kim persha handre ki dap da ka jingkendet ya kane ka sur jong ki dong shong snong la pen sngo do general secretary jong ki nyot le ki snong ki baha pa po karat sokhwai uba shan borani bat kane ka wan ru hadien bagini ki nong elam jong ki te ki snong ki la yo ban ye shong je alang bat ka kun hon jong ka sang green tech foundation hakijaka ki badang ha pa po ka nong khlam wildlife sanctuary Habakran sikilat pathai kubor hadin malawai ka jingalang kablala banya ther ya tai bat ka jing e kumju ka jingma la da wan kata ka eco tourism infrastructural project ka ban pen trai da ka e factor experiences limited ha ka jinglot ka babu dor arfulai point saupun re kulor tingka uba shan bor ula ong ka jing wan jong ka project ka pen kendit namar ka wan ha ka por siteng miet khlam ka jing tep jong ki snong Nolor kita ulaong bahaga jaka baka sarkar katmu ban wanra da ka project tourism na ka benta ka jing song sngan jongki pat ba kala day ban teishwa da ka kenro khnang baki marat kinumyo ban wan tur sakisnong kalong sisya ka ba snow kendit marsin yo snow baka sarkar ka wanra ya kata ka project hapo jong kane ka wildlife sanctuary ka badon hanong khalam ti ni snow kendit hak bai de kane balai kata ka sarkar kamla ban wanra ya tai project hakiwi ki jaka hakiwi ki pat ki benta ki badon marjan bat ni snong ga hap sini ko area jungi ndrei pause ga ba solungo kalong ba ka sarkar ka don ka jing thmu ban wanra ya tai project ha po preng khlau jong ka ne ka nong khlam ti kumba ni gi basa shane ka dong bat ka thain jungi shane ha badon ki ne ki sik ki ding ka ne ka khlau ka ai sipun ki kil air ki ba ring mensim yangi habadon ka jinjabo jong kane ka khantam lei kane napo ki kil air ki ba jakhlia napo ka borni mo kom ga borni latip shai badi ka industrial area ki ler jabo donbok no menta ya badang don no kum kane ka khlau ya ka ba ke jabo baro kadang tan kane ke khlau ki tap tingi kum ki badon hangne ngimpat don kata ka jing sitom ka jing pang ka bangiyo ninang yo ya kal air ka ba khoi henry ka ba susi bat kalong kendit haba ngiyo ka jing tip habanga persang berjafun bat chairman jongka GTF Green Tech Foundation ngasngo kendet ni kum ki basa shane marsnyo jitip habadon kum kata project banon ra shane sako wildlife sanctuary te nakalang nga jonga te ngasukwa ban ong lane ban pasat jimut ha ka bay na benta ka sarkar ban ya ka babu lane ban thawan wan ra ya tak project hang de hapo padeng khlau jongka sanctuary hani hapo noklam hato kambhamo ban kerno daki wall fencing jongka ne ki area ke boundary jongka namar bangi ki basong basa shane haka sitang mit sitang senya ngi don kajing shong sir ba kini ki marat let's say ki wan ban tur chapo ki snong ki thau ki jongi ki wan ban pendu haka ing kasem ga jongi henry nimla ban tip nimla ban stu haka no ko por kila banwan te kumta nga kentu lane nga bu ya kane ka jirpat ya ki sarkar badai khmi ya kata ka tourism la ban ong te bakin shimkhia ban panbha lane ban ker ya ki wall fencing khnang bangi ki basa shane ru ngin yo ban shong suk shong san ha kane ka dong bat ka thain ga jungi ngadon ban persngau lane ban ong ha ya ka sarkar nga nakaleng ke jungi nang ne nim khang ya kano ka project ka ba fiwanra henry long ka bangi susi pat ba kata ka project fiwanra ha padeng cloud himut bantei ya kita gi guest house kita ki skywalk padeng kalung ka jing tunong ga bakhraw namar ba pihak banti ki khendau pihak ban pom ya giding gisik te kata kalung ka jing tunong ga bakhraw ken henry ngila bu khnang ya kane hoi ya kane don bala ban kam kenti mano manoru henry ka dei lang hi jong baro jong upai ba te lada mangi hi upai ba lada ngim suthu lane ngim kendit bendreu te le se sisin gane ka khlau sisin ka sni bagane ka khlau kan sa selen no na ka ba khandiat kan yolat bandrung sa khandiat te kan salut no te sha isu kata ka kal er khuit kan don ken hapo kani gidong bat ki thain gi jungi nano shu ngin yo bandring men sim ya kata kal er ka ba khuit tam don shu te ta ka daw na kalyang ka junga nga ong ba ngim khang bat ngim persya ya kata tang ba dei bandon ka jinya stu jimut lang rengkat bat ni ki pai ba nong sung shane kada piwan klen jing tip jongi te ni persya ya kata dak ba sya nga kan sya ya kata ni persya jur te nak ta ka daw
kentu ya fi kum ki badai pej ki bor ki badai pej hak badai bakane tengi kerpat ba pin ai ka jinya trelang la ngin bu hangno ibenta ka badai ban bu ngin bu baik tang ba ban bu i hapo pedeng jong kan ka klau ke ni persya ya kata na kaleng ga jungi kum ki nong snong ki badon ha kan ke area om bang isu keren tang na kene ka tin hindrei ni kloi ban ya lek ban lek mi hadu kita ki minister ki badai pej bo ki bor bahlor ban lek ya kendu markmat ban ya keren ban ya taisani ba ha bai dei ba kata ka project ban ora hang ne la kalong ka bakum no kumno ni dei ban syai ken namantang ni sa ha umdum ni syu bana baka kata ka project kan 1 point hang ne indri klem ka jing tip te kalong ka basusi yang ni kita ba nong song jong kene ka than lada kata ka jing ong jongi lane kata ka jing yai lenti jongi lada mano kim sim kya lane kim sunyo ya kene ka jing keren ka jongi kata te yin sapai ya mentah dengan pelak benong yang mentah dengan pelak benong te ka ka ba nginang ya syakmat ngin sap ka kami kan sabatai ya kata nakal yang uba HBN Nonglang chairman ke Green Tech Foundation ulaong baka sarkar kamde ban ken khna yaki namar ki ru ki don la ka jingtep pat ki an ula pentep bahaga jingalang la syem ya karai banam sha ban wanra ya kita ki project ki ban kta ningkong ya ka maryang bat hadien ya ki merat Nolor kata ulaong, ke sarkar, haswa bakan le kenu ke ban ya mirjing mot shwa bat ki nong elam senong om ban pen keladur ya ka klau ke belak hen kentang. Ngila sim nak kawai karai, ba kumbang ki sordar meni ki ong ba kajingwan jong kini ke project hang ni kala syuan ha kamin mit minyong steng mit, kabom don jing tip kabom don jing bana da manu menuru, kabala syule da kabor kabala syu thombor. Hendrai kumbang ala adap keren hakini kisngi kepala adap ningkong kalong ba ngi don soto ba ha ka jela me khlia ka jongi ngi don tang sauteli kita kisang choris hapo khasi jantia le ngi don tang kanarpu ong te is jantia bat kanarpu POE menta kumno kalong kajing kentur ha ka te ga sang chori hang te menta kila mut ban sedang biang sa hang ni hapo nong khlem wai sang chori ngim don ai ban khang ngim don ai ban persya ye ki development hapo ka jela Batkum ke Green Tech Foundation hi kumangi keren ha meeting mene bat kisnong bangim syal melawan hang ni ban penbor yano yunuru ban kersan yangi Henry kasur ke balami naki sordar naki rong ba kisnong mene hi dalade kalong ba nginom pedang ya kane ka project kabaning kong kalong ba balai te phi hab bandawan ra ya kita kijing tei kum ki resort ki skywalk ki water sport zone bat kum ta tertar hapo jong ka klau nong klam lada piwan ra ya kata kajing trai pen perkat kumno pio snow menta kajing pa jong kini kisem pio snow kajing pa jong kini merat pio i kane ka klau kumni kan don nam kajing pen khlem ding kan don nam kajing ti khandau barla piwan ra ya kata water sport zone lai ngathrai tang ban sedang ya kata kum ki festival ki ya mare lut ki ya bayong lut ki merat do do khadu penat ti ni cukup ong tangkum ni ba lada PI lada piwan ra ya kata ka project balai te pim ai ya kini kisnong basaudong jong kan nong khlem wildlife sanctuary ai ya ki kan ka pisa ar polai pro kin sna ki guest house kin sna ki resort kin sna ki no ki ban promote ya ki ecotourism hakni saudong jong kan kin and livelihood kin yo kan jam kinong snong henry wat nomwan ra te ya kani hapo pedang klau namar bakamlong kadai kaying jong ki marate ni hapan suthu kaying jong ki marat kaying jong ki sim ki dokha ki do panat bat kani ka klau lai ngi de ban sutho ba ka dei kaying ka bakentang ka sang chori ngi de ban sutho ya kata nengko ka ba ar kalong ngakwa ban keren kum ni kala don ka jing persyang nang ni nang tai ban pen sutho bakla ya ki an halor ka jing sya le se kita ki jing trei hapo ki sang choris pidei ban klet bat phim de ban khain ba ngiru ngimtep ya kita ki an ka section 33 jong ka Wildlife Protection Act 1972 kam shem laong ba phin suyale kat bamon hapo kisang chori pidon kam banyo ka approval na ki national board pidon kam banyo ki clearance na ki babun but kabaning kong lay pisngu thu hakari khasi jantia jongi kisnong kirang ba snong kidei ki budlum jong kasongsuk songsangan kumno te pin suwan ra ya kani ka project klem da tip klem da don kata ka proper consultation baki kumbangi mentangi wan ban penlong ya kani ka meeting nomor ngi snuthu ba ka bam lada kami ka jing baru nang ni kandai ka jing ba kli ki rang ba snong lada kami ka jing sniu kang ni kandai ka jing kit kli kandai ka jing ya ki rang ba snong te balai te hapla yo nam kata ka NOC naki
Pilayo na am kata kajing menjur na ki nong snong ban suwan le kum ni rak ngiti bahas pangkani ka e-factors experiences limited kadai ka lada pinpej bahalai kadon kajing yadai kebajan bahang ni bat katukat ni kabaar kalong bakani kaju ka company ka firm kadai tang kanong peniat ji kijing ya thok ki bahe kanong peniat ji ki festival ki bahe bat kanong peniat ji ki kam subha ki bahe ngathrai ngimpat klat hu arjar arpau katu ka festival hapo thatlas kain manu peniat ja suru kini ki bru kim dei kita ki expert ki balalong professional ha kani ka feel jong ka environment pinwan ra kumno ya kini ki bru hang ne kan te dei halor jong ta kanong rem bat ban penkut ngai syukwa pan ong kum ni nakaleng jong ki snong ngila ya thir bha ya kani ka mat khlam da pen bor henry omdon weru urang ba snong ba menjor ya kani project henry kata kan long tang kasur nakaleng ka green tech foundation nakaleng ki snong kini ki snong ki marjan hang ni ba lada kata kasur ka jongi lada kasur jongki nong snong jongki pajba kam trikam kalinti kadai bet tang syakaying ban yakiu ying li ying saw te ai kapor kan batai hendrei kum kinong snong nya ban sutho bakane kam dei kamat bangi ke green tech foundation ni kwa buram mtm ngim semla kwa ban ong ban wan hang ni tang ban pau lane ban tip lane ban banagi bru yano ngim jumi than pue ngiyabon ki kam ngiyabon ki project hendrei ya kasang suri pimud ban kata kumnong in syong klikti kajingwan ya kajingwan ra ya kani ke project kalalong kumbawan siteng mit how kali se ki sordar hang ni ya don hang ni kila INOC se ya kani ke project sordar kila INOC kani ke project kadon kajingwan na kaleng sorkar banwan ban ya kendu ya fi swap kin sedang ini ke project pejmo ka forest kadai tangka implementing agency kabar penyaj ya kani ka wildlife kadai tangka implementing agency ka authority ke ban supej ya kajinglong jaman kani kam dei try kamlong try da manoro ngilong try da mangi ki nong snong ngilong try da mangi ki rangba snong ngilong try da mangi ki raj ki hima ya kani ka jaka kum ki nong snong semla long try da ka sarkar te bakam don kata kan bakasa long ha kani ka dur ka sami ke jing bom sngu tanat ka sami ke jing bom sngu shangan badal da ka don kum kataru ngam tharai ba ki snong ru kin pediang namar ba ha pedang jong ka klau nong klam kam dei te bapin wanra ya kani ke project wanra syabar ngingi ai alternatif te dei bangi ong ba ka green tech ka yang ba pi wanra ya kani ke project ngim ong gum ta ngi ong lada pi don ya kata ka pisah kata ai ya kisnong kin ya sena saudong ya kani ka anong klam kin promote ka tourism ngi idon kamru ban le da ka fencing ya kani ka klau baro kawai balai pim chule kum ta tei kijing tei syabar dei ha pedang klau Namar kawai ru bangi bah kan ni khamtam kan ni ka district ri boy ki bun bagi ta sing balang ka jung ong ru bagi sing balang district lam ta kitet handai ha pet pat nanta tangan ni ka sing hi mi sakhambat ka ai ban bandang halor kan ni pat ngi te kum ka kanhon ngan ong ipi ngim dan ni ban ong spang ki bai ban ngim ju kwa hiru ban kran spang jong no chung no ro henrei tang kawai ngai su kwa ban ong ba to pet to khwi namar ba ka green tech foundation kala dap kran ya kan kamat lada pimsyai kijing thok kijing tar ngila penrung lut ki social media ki twitter la ki instagram ki facebook ki ngila penrung lut ba ngi persya halor kino kinong rem tika syong ha kita ha ki liu shimat ha ki kenhun ha ki pajba ha ki nong mi khmat lane kinong yalam ru kan pisngo kumno lor jong ta henry bangin keno yano ngim don kum kata hi henry tang kawai ke sulong no ba lada pisngo ba kani kamat kandon ya ka jing ta kandon ya ka jing penjot hadin habut te kata hi kadai ke jing keli lapin mi am syakmat henry tang kawai ngai syukwa ban ong ba ngin numburi ya ke jing sya ke ke bajia hati po lum snong is jentia ke ke bajia kiwi jaka bakini ki bru ki corporate ki bahe spa tengkong ki wan ban jam silang kejap hadin ki yo ban jam ar kejap hadin ki yo ban kam trai bat hadin ki yo ban control senang ngiri ban sutu bahaya kane kawai kum ginong chong snong ngim dei shu ki badang le kadang le kum ni na green tech foundation le da pikiran ye kitik environmentalist ngidon ka full set jong tem ngida research ngida awat bania halor jong kane henry ke sulong no ba ngiyang halor jong kita ki bangila dati ngila dawat bania kai sakawai ngai shukwa ban ong baka jingwan jongi hangni hapo kani ke jaka manta ka jing ya lumlang ki sordar ki sekretari jong ki hima jong ki indriu snong kam dei ke jingwan pan penbor man ong yang saisen khanang ba kani kan long ka basai kadai tang jingwan bangin ya ther ndri ka basu tanat kalong ka bami na karai manta kasni kalong ba ngimla tingimla man pediang ya kani project ha pedang jong ka klau nong pelang ha pedang jong ka klau nong klam bal da phila ai kasau dong jong tang kata
Terus kan niat namar ba nanduk ba melami visi yang iru ba ka sarkar kan pan ai kan nu jing pensai. Kai ba pidan pan ong pat halor kan ni. Nga tengah suka menong kum ni ba kita ki minister ki beri pej ya kata mentah ki adon London ni ki adon chana ki pajba ki ong te ngathai ki dang ya don chata te ka kam sang ni ka kam simet ni ka kam sarkar yang tangam tip tong ba ki dang ya don ka chata te ngathai ki dang sngo bon kam hi te I inda ki layawan ne le kum no hnri kani kadang di taka senjam ke beningkong bal dapi perkhat baka Green Tech Foundation kasu keren kelung kena kunsi I ya ki ki bangin samur nang ni sakmat Te hatu penelitian nem nu jing khang lani kan syukut patang kan ni jing ya persai ada keren meni ba ladaka sur kam trikam ka jing khang kan dei bet ke ying li ya saw Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya